So I'm gonna show you a little experiment that we're gonna do with this plant. I have it since 3 years, and I'm gonna show you that it is capable of understanding human emotions. So check out this plant. Lynñiar jam ki jingthung haba shah pyndik ïa ki, haba shah pynïap ïa ki, lane shah pam shiteng lyngkot ïa ki. Kane ka jinglynñiar jam ki jingthung ki dei namar ba ki jingthung ruh ki dei kiba don jingim. Ha kaba U Blei Nongbuh Nongthaw u la thaw ïa ki, u la buh hangne hapoh pyrthei ba ma ki ruh kin im ka jingim kaba pura kumba U Blei u la buh na ka bynta ki briew jong kane ka pyrthei. Ha kane ka jingleh research, lane ka jingleh experiment jong ki stad wad bniah kiba dei na ki lain jong ki ri phareng, ki la test ïa u jingthung, la u jingthung u leh kumno lada ki jingjynjar, ki jingpynshitom lane ki lanot ki syllad ïa ki. Kaba kyndit ka long ba ki stad wad bniah ki shem ba pleng ki jingthung ruh ki lynñiar lada wan kino kino ki jingjia sniew lane ka jingshah pyndik ha ka jingim lane ha ka dkhot met jong ki. Bad kane ka jingleh experiment jong kine ki stad wad bniah da kaba ki connect da ki kynja sound hapoh ki sla ki dkhot met jong ki, kum shi bynta ban sngap ba u jingthung u sawa kumno shapoh. Hynrei kaba long kyndit ka long ba kine ki stad wad bniah, ynda ki la buh da ki tiar jingsawa hapoh ka met jong kine ki jingthung, kine ki jingthung ynda la ktah, ynda la khñiot, ynda la khem, ynda la pynkhyllem ïa ki, kine ki jingthung ki pynmih ïa ka sur kaba jam bha haduh katta katta. Bad kane ka jinglong jong ki jingthung kumne ka sa pynlong lane ka sa pynlap ïa ka sakhi lyngba ki stad wad bniah ba pleng ki jingthung ruh ki ïohsngew ïa ka jingpang bad ki lynñiar, hynrei ngi ki briew ngim ïohsngew lait ynda la pyndonkam da kine ki tiar sawa. Bad ym tang une u jingthung, hynrei baroh ki jingthung kiba don hangne hapoh pyrthei, lada don kano kano ka jingwan lynshop na ka mei mariang lane lyngba ka jingleh jong u briew ruh, pleng ki jingthung ki ïa kang lane ki ïa lynñiar, katkum ba la ong ki stad wad bniah hadien ba ki la dep ban leh ïa kane ka experiment jong ki. Bad sa kawei ruh lyngba kane ka experiment ki stad wad bniah ki la tikna ba dei shisha ba ki khana puri skam kiba mynhyndai ha kaba la ïohsngew ba ki jingthung ki ïakren, ki stad wad bniah ki la ong khlem pep kane ka jinglap jong ki ka dei shisha ba ki jingthung jingtep ki ïakren mynshuwa para ma ki, lane ki ïakren bad ki mrad, lane ki ïakren ruh bad u briew ha ki por ba dang lung ka pyrthei. Bad ki stad wad bniah ki la bynrap ruh da kaba ong ba haduh mynta mynne ki jingthung ki ïakren, hynrei kim lah shuh ban ïakren bad u briew, hynrei ki lah pat tang ban ïakren bad u mrad. Bad ha kane ka juk ba mynta kiba lah ban ïakren bad ki jingthung dei tang para jingthung bad tang ki mrad kiba lah ban kren ïa ki jingthung bad ym u briew, ong ki stad wad bniah.